Ai kublay pi baro lingba jang ni kapor kiba pek lingba ni ka channel ai kublay pi baro ha ka kerteng ka bathiang ka im jong try bar unong punim jongi u Jesus Christ bar lingba jong ni kapor bar ni ka khliman kwa bengin ya phai sha ni ka khtin ka jong blay kabalong ka jingbam kaban kershan ya ka jingim ka jongi kaban hikai yang ni kaba aibor yang ni bar kaba pala yang ni kumno bangin jan susu sa unong punim jonga chopi u Jesus Christ tiling ba jong ni kapor kadon ka bentana ka ktin ka jong blay ikwa ban ya peklang ba pi ni kapor fidan Bible filaban pulilang man ngai ni pekling ba jong ka ni ka klimat pagkata kalong na ka city siya ki Kolosai kalau nong kaba ar kadakot kaba nriu nan puli ya ka kumba kalong namar kata kumba pilap diang ya ukris jisu uba utrai kumta to ya u ako bangin ya pendam lang haga jing duai lemang da kai por ba umin sim ba khut unyo ba syai paling jongi lingba ni ka tin to gin duai trai long bala kerku ya ka kerteng ga jong ni ka por bat baro ki pepet lima jini ko por ko try kin mat ya ga jing dorin kat ya ga jing alam ba ya ga jing bitin ga jom ko try ba lima ni ka tin ga jom ko try kan long sisa ga jing kerku ka bangila ko try ban yeng ban le ban im kat kom ka man ga jom ka kerteng ga jong try bo nong pning jing jisu ni duai amen nan puli biang ya ga ni ka dekot kom kumni namar kata kumba pila pediang ya u Kris Jisu ubau trai kumta tu ya nya u kani kada khot ka krensha yang ni ba kadon kam yang iban pediang ya u Jisu tanya ngai bun apreng jovi ki ba pediang ya u Jisu kum unong pediem namar ka jinglong jing im kristan ka ba shisha ka dei ka ba pediang ya u Jisu kum unong pediem bat kata kawan lingba ka jing kala momot hakirukam ki ba her Nrei abang ipek ya kani kada kamkut tang hanta kamkut abang isu pediang ya Jisu la dep la full stop hang tu en Nrei ka don ka benta ka ba hapo susu kong ka badang yai kentu yang ni hadin bang ngala pediang ya Jisu hadin ba pila pediang ya Jisu ko munong penim jongpi ka don sa ka next step bon sin niklet ya kani ka benta ka ba ni ne betang ha benta ki ong ka baning ko bong oh ngala piang yo Jisu kata kala piang nrei ka Bible ka tin jule ka ong ne kumta tu ya hau ka benta ka ba ka ni Jisu ba hadin ba ngila piang yo Jisu ka don kampa ban ya yo kata ka kentin ya yo kamot ban bud yo ban follow bangin long ki senran ki nong but ki basisya ni haban but hadin bangila accept ila pediang hang dari nang tapade ni sare ni sabut ya Jisu apa pipai na gospel ga jong Lukas kalanong ka khandai de khot ba arpulai ka ong kumni ula ong haki baro lada unu umon banwan nadin jonga ai ba unlen yaladi ba unra yalaga dimpna halakasni ba unbud yanga kini kikintien ki ba u Jisu daladi hi Ukren yano Ukren ya kita ki ba terang ya kita ki ba mon banbu yu dari ki disciple dan ki nongbo dan ngila barong hakini kisngi ki ba menta kalong ba ni ong ki Kristan bat kajing keren ka jong u Jisu hang ni kadon haki benta ulapia hang ni kumnu bangan but ya u Jisu kumnu bangan ya u Jisu bat u Jisu ong lada unu manara manu kimon ban but na dien jonga le kani hang ta pisala ban but bat ka baning kong hani kani kada khot fi ong ba ong len yaladi ka kentin len yaladi mot deny kawan kaban lenno ya kamala di mut yang na bat kani ka bamut ba ka bunsin nga ya di ngapen subha ya di kani kan jingim jonga kani ningkong bait mga
Henry habang nga kuwa ban ya Jisu nga kuwa ban buot yu ban le kamon ka jogu ka parton kam ka dei kata ka baning komong ban lenno yaladi. Mut mangam dei shu ningkom dei Jisu. Bat pindah puli nagaktin ka jong blay na tish nong rom kalau nong ka bakat ar. Pinlap hangtu ya kani ka kalau nong bakat ar khot ka ba ar sab ka Bible ka ongkom no. Kan ar ba ar ka ongkom ni. Abading kom. Na markata nga karpa ya pi ko para bangai. Na kita kijing isen ay jong ublay. Ban na iti no yaki met jong pi kum ka jing kenya ba im ba khot ba pinso ba ya ublay ka ba longkeng ka jing syakri ba kenjaman sim. Kani ka khot ong kalan ka jing karpa. Ba kata ka jing karpa yaki bangai. Kajing kerpa kalong nakita kijing isnay nangai babaro ni im ni ya ni yen ni tre ni kita ilong kum ni day namar kajing isnay kajong ublay. But nakata kajing isnay ublay khot pat ban IT no ya kimet jongi. Kani kalong ren yen kajongi kani ka met ka kan thumero ka tiga ka jat ka dono kajing mut chabar khat ki khaman baro sirni ang amnai ka wairu ban IT no ikin met jongi kum kijing kenya ba im ka ong Bible. Ka ong baar ba khui. Bat ba pins ngau pa ya ublay ka balhong kay kajing syakri ba kenjaman siyam. Kanigan ka ba ublay ukwa yang Bangin but yaw Jisu bangilong qualified. Bakalong ka ba day ka bangin but yung Jisu mut ka ba day kat kum kaktin ka jang ublay. Bo na kinigising nila ba day bon kinong but yung Jisu. Nray kimya kat kum kaktin ka jang ublay. Long syaba na kaktin ka jang ublay. Henry mga mafila lang itrang ban long siya ni mon ban but yung Jisu. Ni haban alay ni haban nyat lang bat kaktin jang ublay. Blay Jisu ang leno yaladi. Nang tadak bangin yung bangin pinsmob ha yaw ublay. I no. Nang ta siya ang ni ka no. Kalau orang Jisu no, bat unra yala kading pena, ra yala kading pena, ngin ra kading pena, mende kading pena Jisu yala kading pena, kay kading pena ni pe ka abangi pe yo Jisu siya na kading kadak jong kajing siya sitom. Tu ngin puli ban nga na tis Galatia ka ong ni. Galatia kalau nong pesan dekat ke ba arusa ka ong ni. Ti kita ki jong ukris kila sanar panano ya kado lem kijing samkwa bat kijing kwa jaklia jongka kijong ukris mula da nga ong ada yong Jisu dala fi yong fidei jong Jisu ka ka ba ban wong Jisu ba ila garing pana kanang ba fila pan bud yang ti kita kijong ukris ki sanar panano ya kado ya kan kijing kado bat kijing samkwa jaklia jong kado. Bat hakabalay ka to kabenta pindapay bo Jisu ka bo pengkut wang no. Bat buot ru yang kawan so arteli ban buot yu Jisu la mon ban buot haban len la di haban le yu de haban ba ela ka ding puna bat nangta sabut yu Jisu. Nato daw nga khot ipiling ba jong ka di kapor bat kani ka klima. Kadang ngawong sisa ngalar IT ngalar pediang ya Jisu. What you ne anta. Nrai yai hau. Bat ya kat kum kaktin ka jong. Bat hangta ka jing im jong a jong pi kan long ka jing im ka ba kumo wakin jong si sinong rom ka ba pensau ba ya ublay bat ka ba long ru kata ka jing syakri ka ba kenja mensi. To blame ka kuling ba jong ka por. Bangangai punya rabi. Anta kapuram ke jimo. Amen. Tu ni dia benda ke jing tuai. Terai nga ai ngo yabe na mar ke kapor, na mar ke ktien ke bamela ai yang i. Ai kan kapor, ya ke jing im ke jong ikut terai. Pada ni ke ktien ke jong in pentrai kam, hapo ke jing im ke jong ikut terai ke man la kasi. Lemba jong ke kapor ke khu yang i lemba ke ktien ke jong. Ke jing ai ke jong terai Jisu, ke jing iba ke jong able ko pa. Ba ke jing selok mensi makhu. Nilai woi beli keluar kan lembat ni baru kita syukri me lembah ni kapur. Aduh mendasi bam jukur. Amen.